habang ikan ma kani gasngi ba kadi gasngi jong kajing mi pat kajong Jesus Christ kaba penpau ya kajing job kajong Jesus Christ gi bor jong perthei ba penpau ya ka buram kajong blei hapdeng ukun benriu hadim bu Jesus Christ uyap ka perthei jong ki senran kala dum bat kim tip shu shinu kim pai Henry on daw Jesus Christ ulami pat ki senran kajong u ya kemen Henry don way senran u ba artatin bu tau senran bu artatin Dui Thomas bar bang kwa bangan keren pedeng jong ni ya kan kapor kadai sipang Thomas u Thomas udi brio u baka perthei jong ki theologian ka perthei jong ki kristan ka kenok ben u kum brio u ba artatin bat ya no brio ba artatin la jukhot la ne sin ya ki kum u Thomas heringa kwa bengin tip ya kan we bahak nu ha Bible kamdan ka wiru ka bentaban pen I ba Jesus Christ dumok yu Thomas namar kajing artatin kajung Henry ujubab yu Thomas ya kajing keli kajung namar Thomas umdei bu artatin namar bu umnget Henry yu artatin namar kwa bantip ya kajing sya kadon kam yangi kami kristan bengin long kibri ki ba artatin namar bengin artatin pat om kum kita ki bawa daw ban numnget Henry bengin artatin bengin lap bengin wat ya kajing sya kabadai lada Thomas ngani tu ipi artatin nginum don record akan ka Bible bahaka met jong Jesus Christ don kidak mo badina ngani ka daw hakum ngani ka por lay bami kini khubor basa priang ki babhag basni ki mi lang ngani ka por kadon kam ngi bengin artatin kum Thomas u artatin bengin lap ya kajing sya bengin tip ya kajing sya sakawai ru ka khubor ma ko ban ya thu api lang ngani ka por kalong kani baladangi kung ki kristan ngimla ban im ya kajing im kumbu Jesus Christ uhikai yangi ngadong hangi bakini ki do nut kabangi ngingi don kidai ki lum jing tep bat kajing bam im jongi ya kajing im go bha kadai umau khang baladangi ngim wengno utau ujinglong ubarim jongi ubangi im hakamon ladi kamod Jesus Christ umpat simlami pat ngila ban ong no ru ikani kawai kumbo fedik ni chi ukren wong ladu Christ ladu bleu im ta ha kajing mut jung kibriu nri im ha kajing im jung kibriu balara kalong ha kata kadur kamod ngi kibriu khamtam ngi barong kristan ngim tre ban weng yu mau khang ngim sha wangel jung blei ula mut ban penki yu tau mau khang bu Jesus Christ unyo mi pat ndrengi ngi bat da kata kajing long jungi ngim sha yu Jesus Christ bu mi pat ngi shukwa ban yathu iki bre ban so khlo ban so sarong khamtam magari be bun kristan kumni ngi so sarong bangi de kristan henry Jesus Christ pat hangi mi pat kadon kam yangi menta ka bangi tip siya pang kajing mi pat kajong Jesus Christ kabla tho acting jong play kada ka history kada kajing ja ka adap henry kajing mi pat kajong Jesus Christ nagi do onot kajong ibun im kajing im kajong kadai ka event ka bangi hap ban shimenta ban lei ai ngani scam begini jing kran wa kalong balik kandiak kalong kajing rap kajing mentoy nam ta jongi nam ta borong jong play amen.